Hadien riu Sngi bagi Shipai Duriaw kilangam shika Krem Dewiong ha East Giant Hills District. Hindre ki danglap Tang Uwei ne ki santli ki mediap ki basakut ha kate ka Krem ka bajeliu kumba saus pa aput shepo niamra. Ki Shipai Duriaw ki bakhat arngut ki lapoi ha kate ka Krem ban yarap ikisan phungut ki briu jaga National but State Disaster Management Team ki bladon ha kate ka jaka. Hindre namar ka jing slap bat ka jingkhim ka Krem kila syam shita manwad ikinongti Dewiong ki bawan balana Assam. Kini ki Shipai ki lapinan kam de kitiar kitar baki jupinan kam habarung shiki Krem ki badan hapo Duriaw bad ringkar ka jing tibet ka baki don ki da tre shitam kat bala ban wat se ki wei de ki met le se ki bala sakut shiki jaka ki bakindong namar ka jing shlei jong ka te ka Krem. नहीं उधर ही करें Thank you.